liang jong ngi ka executive committee ruh, na ka IT branch bad ka taxation, la 13 tarik mynta u bnai, ngin sa launch noh ïa kane ka online payment system, bad kumjuh ïa ki online, ban pyndap form online. Ym donkam shuh ban da wan da lade shapoh office jong ka council. Ïa kino kino kiba kwah ban siew ïa ka professional tax, lada ka long ha kano kano ka bynta, lada ki dei kino kino ki nongshong shnong kiba don ïa kino kino ki jait kam ruh, namar professional tax ka dei ka tax kaba phi siew ïa ka profession ka jong phi. Shi lah ban dei contractor, lah ban dei nonghikai skul, lah ban dei businessman, lah ban dei ki traders, ki nongkhaïi, kino kino kiba, ki government employees ruh, kiba kwah hi ban siew ïa ka professional tax, ym donkam shuh ban wan hadien ka 13 tarik, hynrei ngin launch noh ïa ka online. Bad ïa kane yn sa shimti da i EM in charge jong ka IT ban leh ïa kane ka kam ha ka 13 tarik. Pyrshang ïa kiwei kiwei ruh, te mynta, kum ka jingsdang lehse ngi lah ban pyrshang shuwa tang haba ïadei bad ka professional tax, hynrei ban kham pynsuk ïa ki paidbah kiba wan donkam shane ha kane ka juk jingstad technology mynta, ngi kwah hi ba kan kham pynjanai ka rukom treikam, kan kham pynstet lehse. Don ruh ki applicant kiba donkam kyrkieh ïa ki professional tax certificate bad kiwei kiwei jingdonkam. Sa kan ïarap ïa ki khnang ba kin ïoh kham kloi ïa kine ki certificate bad kin lah ban pyndonkam lehse ha kino kino ki jaka kiba ki donkam ban pyni kine certificate.